Hynne kami rapren ka arpundriu ba arpunyo tarik lber aja arpui ka DING KABA shyrkhei ka labam shngiam yu Skum jiki Nongrep Lawsohtun uniu de Skum bagi Nongrep kila lypa na ka bynta thung baroh snem kum ka jetho jong ki Nongrep ki ong bagi dang mi na ka tega jaka ha ka por shipo shteng min miet na mar ba ka dan ka sem ka bagi shna bagi hap an pendap kirki hadu ka ka por kam shim na dan kanu ka jingyo i dak ai Pausi uwe de ki Nongrep na ka kinhon jiki Nongrep Lawsohtun dang step hangap kumbah ka por san shiteng min step ulale chakate ka lingka la lapan ban baute Skum ula Ingkhong khain amla ban tip na ki aikadaw bo ni Skum ula ing Hynne ki Nongrep kila ja umat ban yu i ka jingja na markum ki Nongrep ki ong bakishim da karam bakin penhe ye ka kam reptit bat thi luparu yu Skum da ka bambang lupa na ka bynta baroh snem Kila yam Kthang ru namar kani ka jinging Skum kan bo jing ye ki bansi wi karam ka bakila shim la anta ba ka jingdu na kani ka jinging Skum kan poi Palat saulak Tyngka Wat ladang ni la yu i kani ka jingja ka ba sungsi adu kata-kata nang benta jongi rengi sungu yu blei balik se ka de ka jing penyak ka start ka jong te ka jing pen kre hang ni bagin thung yu nu tet jing siau nu Skum ngila lum thup ngila awan ra nang thi na po bhoi ngila thiet ka dor ka ba rem namar bangi plan ban thung baroh snem te uni la kumnor ula don kumba arpulai apsau trok ye te kajing haki khom bade ula don kumba sau hajan rus pa khom tam te kajing lot baroh ang ni tang na mentau Skum kalapoi saka saulak arpau te ndakhen kijing pen kre kijing ka labor work ka bangi atrehi ban penbet penbiang na takisi kiki ber khajungi penyeng te kala tam cibuan bha te ilapan kre kajing themu kalong banta baroh snem begin thung yu tet te da kajing arab na kate ka mushroom department horticulture yang bau i assistant director ngila yo men sim cibuan ban le ya kajing rap ta kadaw ngila i no ki we ki kom rap namar bangi perkhat bakanir ka de ka we ka benta jong ka kam rap hi te ngimut ba nginya tre sitom ngin pun urlong ya kajing themu ling ba kajing yo jing hikai nang te ba ngin im jakpo da kane ka kom rap tet dan re jarang khat kawan no kene kecing ja ka ba sungsi kumne te ka ding kawan ne don ki bathang dusman ne kumno ne kata ngimla banong te ka jing du nong kala long ka ba shyrkhei du ta te ngim tip shu kumno ngin le nang ne sekhmat namar ka pisa ka bangi thiet yu Skum ka de si bynta ka don ka lun ka ba arlak Tyngka pangisim la po apex bang si bynta pade ngiyo ki don ki nong yarap yangi ban ai lun kumba arlak siteng te kamot baroh kalong saulak siteng te kumno ngin le kane kumno ngin recover kane kalon ngin penphai na e shu kalat kalanti ngim tip shu te ngim nang ru ban ong yanu ban yarap lem te kasyong ha kajing isen e jong pi ki ba yu i nama kane kajing ja kam dei ka ba le khnang ka dei da kajing singin ong kawan ka ding na e ngim la ban batai te kawan kane kajing ja te ngim nang shu ban ngim don kan tien ban ong da kumbai pat ka jing perhat jongi kalalong ka kalak ta adu data adu ba adu mentangim sonang shu ban ong do kumnoru ten rei nindang persiang hi banya perkhat bat ki parlok jonga ki bedon lang kene ka group kumnongin solve kene ka problem nama bele ladang imla ban penmi yutet kumbangi thmu kumbangi mot te kamut nginum la ban saj kene ka lun te kwat ka tu bangi sim nang kitu ki parlok ru kamut kan sim jing e yangi te ngam tip tambalong ni superman bau blei sapli kalat kumno bangin le nang ne sekhmat ban penkut ya kini ki bisa baroh ki bangilasim